Ki shipai duriaw kin sa leit ïashim bynta ha ka Navika Sagar Parikrama Expedition ha ka sien kaba ar. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un sa ai jingkren ha ka jingïalap election ha Faridabad. U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh un sa kaweh lama ban plie ïa ka jingpynmareh kali ka Vayu Veer Vijeta Car Rally ha National War Memorial. Ka tnat karkhana pynmih mar ka India ka la sakhi ïa ka jingkiew ha ka lad ïoh kam ïoh jam da 7.4 na ka shispah jong u snem 2022 haduh 23. Ka India bad ka Jamaica ne ka sngi ki la ïasam markylliang ïa ka Memorandum of Understanding ha ka liang ki kor digital, ka jingïasam kylliang ïa ki riti dustur bad ka jingïatreilang ha kaba ïadei bad ki kam sport.